Te khublei shibun ya phiki porlok ki bakwa bantip shapangkani ka Tyrus. Te hangningan batai fi khendiet katuk ani ki point ki ba pidon kam namar bun ki jingkili ka kumru ban kamaya kani ka Tyrus. Bat ka ke kam jong ka bakale. Kata kini ki artili ki question ki de ki main point mangan batai fi hangni. Te khendiet shapangkani ka Tyrus. Ka Tyrus ka de ka Russian company kamut ka company bami na Russia. Te ka don kani ka website jong ka de ka Tyrus.ltd. Te founder jong ka UDU Andrei Zaizev but co-founder UDU Dennis Teterin. Te kini hi aki arngut ki bala pengkiu bahaya kane ka Tyrus ka sedang nado arjar khandru hapo Russia but menta kala ya keling perthei saus nem ka don Russia but menta kala ya chi lai chi snem e kala ya keling perthei kari menta bila ban ingbet perlok. Te chua bangan batai pat kumnu ban bat Jepang kani ka Tyrus kambenya te kapanengkong ka Tyrus kidon kibak phi kwa ban kali ka kum ka ki kam jong kani ka Tyrus kini kidi ki kam jong ka bakale bat ka de ka $1 trillion company kani ka Tyrus pio i ani ka real estate in Turkey in Moscow mentadang me thmai kani ka real estate apo Dubai nang te decentralized stock exchange multi currency exchange kini ngaro nga chaile kani ka multi currency exchange ngila ban menta ka long ko besuk ba tileng ba kani ro kan pensuk susu yang ngi khnang bangin laban kamai na kani ka multi currency exchange na stele program property investment microfinancing but blockchain health products blockchain casino educational platform wikilab service Winsters token messengers ngila ban ba thi ki share jong messenger nang ni jong kani ka company but kiwe ki lat ba ka yu nalo nang tana kani ka health products ro kadon ya ki health products kamut ki de kadon ka products jong kani ka Tyrus Russia menta kala ya isaf snem ki don ki wellness products tangi wellness products menta te ki le se gila ban expand shushu nang ni shakmat namar kala bun lepa kini ki activity jong kala se ka shong hakibat ka jingla jong kibat ban peniai teman kapor ngayo i video jong ne hu co-founder bau don ha YouTube pila ban i bau live ba peni kitar jong kani ka Tyrus okay te ka kerteng juga kedai ka wellness products si te kata ki deal ha kataru te nalon ta kiwi ru ki kam ki bahe okay te kidon kidon ya benta ru ha ka jingya dei bat kini ki kane kat konak construction namar kani ki deal ba real estate ki construction company ki dei bandon kani te kidon artli kane ka konak construction bat kane ka hayat real estate kini ki artli ki betere lang nang tapat ki cryptocurrency nang tapat de laning kentang ya ka cryptocurrency ru kala he palat kala da poda ki billion henry takadaw kani ka sananor katangi don kani ka real estate le te kamot ka kani ka Tyrus kani ka $1 trillion company te katahi kawi phang kani ka Tyrus te menta ngan batai ya fi khandiat katu kani phang kani ka kumnu ban kamaya kani ka Tyrus te shua bangan peni fi kumnu ban kamai kani ka Tyrus ngan peni fi ki ki lat ban kamai kum ka hadu kanu pila ban kamai ni kani ka Tyrus te lade pio ishwa ban bangan batai ya kata kilat ban kamai kani ka Tyrus bat hadu kanu pila ban kamai ngaku ban pensyai fi bahakan ni ka Tyrus kadon kirang kalani ka kabanga khot simple kade karang hang ningi khot kade ka franchise lani ka license te kidon kani ka Tyrus kadon south li kani ka franchise lani ka rank kawe ka easy medium hard and grand te kani ka easy ngi don kamban join tang ha kani hi $10 te baro ngi hapan join hi na kani ka easy don ro bala ban join shwanda ka medium da ka hard ngi hapan join leng ba kani ka easy kamut tang $10 ka bayaran kat khandai spa tengka tang na kani hi te kibi pat phila ban upgrade ak pisala jong ka medium na ka hard na ka grand ka chong hapi ban upgrade hendrai ngan ong phila ban upgrade enda phila kamai na kani ka easy te kumnu ban kamai na kani ka easy ngan batai fi menta baro kini ki rank ki don chipeu tili ki circle bangi hapan tre ni hapan pendap chipeu tili kini ki circle te menta ngan ngan batai fi kumnu ban pendap ya kani ka circle te shua bang batai fi kumnu ban pendap ini ya kani ka circle ka ban kong ba ar balai pasau ngan batai fi ki ikilat kumnu ki kat hadu kanu ngila ban kamai na kani ka easy medium hard and grand te ladangi pej kani tang naka easy pila ban kamai naka easy pila ban kamai hadu sanphu lailak
arpo prahajar naka medium ar crore nrupun lak 10,000 naka nika hard san crore laipu arlak prapu hajar naka grand san pulai crore arpo pralak te kata kadika lat bangila berkamai kani kadika way na kilat PTB ki company ki banabar kisbun sapa kadairu kadika dollar te kani lay kadika kabangi la bantre kadika one way of income tinanong ta ngiyo shushu ya kanika kanika privilege of career status with the passage of the rings te kamut kat ba pip dang pendap dang yai leng ba kanika ring ya kini ki ring baro kini ki circle chiputali ki circle piyo ro kumba piyo i hang ni da pipoy ring ka bandru pinyo ya ka $100 free bonus na tapat bapra piyo Apple iPhone chipeu pinyo wall tour haka medium pada pi haka 6 ring pin sedang man kamai ya kanika bonus kadika gold diamond ring haka 8 ring pinyo Apple MacBook haka 10 ring pinyo ya kakar na lonang taruh pinyo shushu haka nika medium haka hard pinyo 6 ring gold bracelet so 8 ring pinyo ya kanika gold watch but kumta ter pila ban pe hi naka yu jongka te khnang ban pan slam ke ka hat ka gran pila ban pe hi okay te naka PDF sing bhasen ni ka PDF se ki prok jong phiro te kata hi kawe te kumnu ban sakawe ke jingkili kumnu ba pin pendap ya kanika ring ya kini ki circle ba pin la ban kamai ladangi yai leng ba kanika circle baro klempep ni la ban kamai tang na kani khandai spa ladangi pendap ya hadu ba chipau tali kini ki circle ila pat kamai hadu $72,000 te 72 kuma fitang haka ni ka fas kamon san phulai lag ei te kumno bangin la don ki prok nanangi haban wat ki prok komtung im la re banyu henry hangni kumun ongno kumnu ban pendap ya kani ka circle ngan batai fi hangni don ki ong bom la ban wat perlok ka don ka we ka option personal registration ka ba pi invite perlok leng ba ki referral jong fi te kata ka we personal henry la da phim la hakanero te lada pi join pi activate ka ID pin yo help from crossline don ka tim jongi kim yo perlog way ru henry don bok baki yo ki leader ki ba biang ki ba ya trish tom nang bat ki automatically ki ba join nang kong ki yo help from crossline na ki upline jongki na ki upline jongki kata ka we help from above kamu direct na ki upline jongpi pi yo jing yarap tapi yo perlog ro te nang ta help from below kamu la da ya tri lang ki tim jongpi pi ru phila ban yo ki downline kata kawi ka bas ngop nak kani katairas te kumnu ba pin sedang ban tri ban pendep ya kani ka circle ka baningkong tong haka circle ka baningkong ngan ped ye fi da kador ban pin singtho marsin dep activate ya ka ID jongpi pindon hakani ka circle kani ka circle baningkong jongpi marsin dep activate ka ID jongpi pindon hani happening y okay the y te kan don fu south li kini ki position A B C D ban peli na ka banta jong pi ban pendap ya ka circle jong pi te shumudur P bade U P yo i downline A way okay te nang tapat yo sa way B te lada u B lada u A u yo perlok ya u C u yo perlok u C te une u C un kelalong u third person ka circle jong pi te takadaw kito 3 is equal to C haka jor kom ubiro ndala yo ya udi kulalong foot down nanya haka foot person haka circle jongpi te kamu tanggum ta kaneka circle ka ban kong jongpi kala complete satang kandai teli pia ban pendap te kumnu tada pi la kumnu arngut te pi de ban wat iba pin la ban ya chakmat hadu ban te poi karang ka ba hedu tang arngut minimum arngut te na pila shibon pila ban register direct hapo jong piru lele henry minimum arngut bat ki dei ban long ki leader te piru kamon ongno menta pila yo yakini ki sangut hangne pidei ki sangut ki perlo pi pidei ban ya trilang baro sangut hangne te lada pi trilang baro sangut te ini iru in yo sangut ini ibiru in yo ibiru sangut isiru sangut idiru sangut te da pi yo sangut kamut pila ban kamai kloy pila ban ya trilang dakatim te marsin yo ya kanika sangut ki breu uni u p ke padon hamni hapding pinle chaka circle ka baar circle ba kat ba kini kidang don haka circle ka banengkong henry indala ini i la yo sangut in one biang haka position ka baar jong pi haka circle ka baar jong pi pej hangni kumni
uniu in mene layo perlok usi te kamut endala de pendep ya FUI layo perlok biang te unwan akan de kasar kel ka ba ar jong pi chumudur kan de ka yu ka de kasar kel ba ar jong pi te ubiru kumjo mene udon kumto uniu bi endala dap sangut hang ni ubi mufaka sarkel ba ar aka ring ba ar jong pi te barok kini ro endala yo usiru mufang tu usiru udiru mufang tu te kamut hang ni ka kani kasar kel jong pi kan complete kumta kan komplit te katnu pila ban kamay nakani nakar circle ka baningkong mentangan peni nakani ka circle ka baningkong meni pepi join inda pila yo sangut pin yo lai peu dollar te kani ka lai peu dollar kanang ba pin la ban kamay shu pin pat la ban withdraw na marka company kala IFI ka kabu ka jing shisha ba pin tre shishom shu bat ka tim jong pi kanang ba pin la ban kamay bun te nakani ka lai peu dollar pin pat la ban withdraw ya kani ka lai peu dollar henry pio i ha ka circle ka baar kani ka lai peu dollar kamut dakatu ka activate ya kani ka ring 2 lani ka circle ka baar tena kani ka ring 2 te kuman ong fi kumnu ba pin pendap ya kani ka ring 2 lada kini ki badon ha ka circle ka bane kong jopi sangun lada ki yo sangut kumtu ki pendap ya ka position ki kinwan biang ha kani ka circle ka baar jongpi te kamut pila complete ya ka circle ka baar enda pila complete ya ni circle ka baar pin yo khandai peu dollar te nakani ka khandai peu dollar san peu dollar kan ya chakar ring ka balai san peu dollar pin kamai khandai peu dollar handrei kan minus san peu dollar ba pin play ya kan ka circle ka balai jong pi da ka san peu dollar te ka basat na ka khandai peu san peu kala minus te phi satang sa peu pa phi hakti te naka sa peu dollar pa de badang sa lai peu dollar pin yo withdraw kamut pin yo withdraw direct sa account jong pi okay la ni sa ka perfect money account jong pi te lai peu dollar kamut arajar news pa te sakaba chipeu dollar per day kumai pi yang ni kani ka reinvest kamut bah phin la ban kamai ka company ka reinvest biang sa chipeu dollar hakani ka circle ka baning kong kamut ka ID ka ba ar ya fi te kamut hakani ka ID ka ba ar pim don kam ban focus long ban tebru hakani ka ID ka ba ar ka tu kan ya i automatically hende fi focus be ya ka tu ka ba kai ya ka tu ka ID ka ba ya chakani ka $50 phila ba phi don tang ya ka tu hi kani ka bare chu in reinvest kamut automatically la ki downline jong pi kat badang jai ki downline jong pi automatic kan sedap kani ka circle ka baning kong endala dap ka circle ka baning kong kan ya biang chaka circle ka baar na kani ka circle ka baar enda pila pendap pinyo biang lakhan dai pu dollar te nakani kan dai pu dollar haka baar haka ba sen ka baar pade pi kamai pinyo ben withdraw pra pu dollar pra pu dollar kamu nyo hajar arspa tengka te chipeu dollar biang reinvest biang ya fi kumta kan yai ta kadau gi khod ya ka ring kumta handrei ka ba fi focus ka dei tang ka tu ka ID ka baning kong bayai khandai san peu dollar kata hi te barok kani ka ring ka yai bit kumta kini ki sau san riu kumta bai hi ka yai de la episode tu hakani kani ka dei tang ka tai ka jing batai chapang kani ka tai ros kibe te long automatically kunu ban login ka ID jong pi kunu ban activity ka ID jong pi ngan batai vi hendai la episode tu tang hakani ka dei ka nehi ka jing batai chapang ka tai ros kam don shu ban batai vi te ka jing kamai pila tip hi pe la de pi na kani ka circle kumno na ka easy pila ban kamai hadu kumtu kuma peni ya fi meni panaka hard medium kumta pat ki perlo kuma fi the ring can be fill da ka jing yarap jong ki upline jong pi te dong upline jong pi bana try na ki downline jong pi kamut ka dei bet ka teamwork da ka jing tre shitom da ka teamwork te kata hi ka wi ka basut tanat sapangkan di katairos nalo nang tapin yo kanika income ka linear premiums kamut naka ki downline ba pitep kamut na pidang don haka easy te kamut na itu ba join direct apo jong pi na line 1 kamut direct lai percent te lai percent naka khandai spa kamut arpinyo tungka na iwe kamut lai percent te naka tu ka kamut na downline ba ar jong pi mden downline direct jong pi indirect jong pi pinyo ar percent kamut khat pra tengka te naka line ka balai ru pinyo biang khat pra tengka naka ba sa pinyo 10% kamut kadai tang pra khandai tengka pat naka line ka basan ru pinyo khandai tengka kumtan ten ndala po ka medium asan percent la kam he ka hat kamut ka bang dia kitim jong pi pila kamai kam he bat kumta ter titang kumta hi ka jing batai chapang kani ka terus ngam ti phis la sing thu ne me kani
handai le singala batai satu sani handai tapi sung thu ya katang ya katu hibidon kaman sung thu ya kani katai ro som don kamchu ti kumnu ban batai ki prok jong pi pila ban seni kani video shaki knang bakin sung thu te khublei shibun ka video kala jrong hi te khublei shibun ngan sa batai chu chu ya ki be kumnu ban le kani katai ros ki bat ki be ngan sa batai pi